Ki nongñiah taxi kiba ju kamai man la ka sngi na Motphran, Civil, IGP bad Polo dang shen ki la shah mana ba kim dei ban pynïeng ïa ki kali ki jong ki ha Motphran na ka daw jong ka jingdheng kali. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Pynsuk Ïuroi, uba dei u General Secretary jong ka Synjuk ki Nongñiah Taxi Sor bad Khapsor, u la batai ba ar snem mynshuwa la jied ïa kane ka jaka ha Motphran kum ka jaka ïeng taxi. Hynrei la weng noh kynsan ïa kane, kaba la ktah shibun eh ïa ka kamai ka kajih ka jong ki. Kane ka seng ka la kyrpad ruh ïa ki bor ba dei khmih ban ai biang ïa ka jaka ïeng jong ki taxi ha Motphran. Kumba ar snem mynta ngi la ïoh lai tylli, hadien ngi pynhiar sha ar tylli, namar ngi kham ïa ar tylli, haba biang ka pynblock ka pynwit ïano ïano. Hynrei kynsan kynsan mynta system kaba thymmai ki weng ïa kane ka stand ka jong ngi. Ba ki weng kumne, kata kine ki para jong ngi kamai nangne. Sa ngan ïathuh ïa phi, ki kali kiba thep nangne kiba synshar ki thep sha Civil, IGP, ki mih sha AG, ki mih sha Polo. Ba ïathuh ïa ki kali kiba sha la infra, ki kham shitom ban thep Civil barit, namar balei ba ka block ïa phi. Te ngi buh kane kali khnang ba phi suk ïa ki paidbah.